Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Kakenhun na kitiar, kaway ni kikenhun Tremon Subha, hatamri boy, haka arfu artrik no opera arjar arfu art. Kalapalong ya kajing rakhe ya ka pre-Christmas, mat ki khun swat ki blari, wat sumar daga RBP Synod Children's Home, kabadan haka shnong Mausentai Ribhoy District. Haka ni kasngi lay shimentalang ni ki khna shenrang bat kentay, balari hapo ka Government Children's Boys Home, bat ka Government Children's Girls Home, Ribhoy, ban rakhe ya ka pre-Christmas kum ka jing penkrea, ban rakhe ya ka sngi kha ya ukulung Jisu Christ. Haka jing rakhe balay shimentalang ni ki dekhot, jong ka na ki tiar, hapo ka jing alam jong nongseng kani ka kenhun uba Tony Shella bat u advisor uba Pinwan Bor Seliang lai sim bentalang da ki nong pet jong ka Government Children Girls Home bat na ka Government Children Boys Home lamba ka Superintendent of RBP Synod Children's Home ka kong Darisha Malay bat kiwe ka kenhun na ki thiar kal samru yi jing ais ngo ba Christmas da ki naps a chagi ni ki khna bat lapun ko yi ki jing rakhi da jing ot yo ki Christmas. Ta bang ni don lang bat kini ki members jong ka team ka jong pi mo oi fila don kom fila ong hamne fila don kata jing tmu ka bala kham slam mo ban peniat nya ban pen organize ka program de ni na kalian jong im dani e hindi tang ka jingo ka jing kemen bat ka superintendent na ki khna ru bakin dang yai yale bah kham tam hakikam ki jam ki jongki kham tam ka jing puli ka jongki namar kum kini ki jing rap ki kham duna mo le sing laban ong kham tam ki thain ri bhoi ki jongi ki kham duna ki bawan I sponsorship ne bikwan I ki donors ne ndai nakaleng jonga ngapan pa shibon ka jing kemen mo ka team ka jong phi kum ka yarap mar kaliang mo ba phila shimi kan ni ka mau jam ba phinya don benta nambat ni kum ki children's home hakan ni ka sngi hakan ni ka program nam ta kan ni advance Christmas bangin ya celebrate lah kan ni ka pot iki parodok prasnam ke jongi ha kan ni ka dong ka than ri boy bat ha ka ni ka rikrasi pro ko bai hari banyak ya kan ni ganti kam de ka kam ka busuk ni mak simbun ki jinge hari ngingit bade damba ka jingilam ka pastat ke jong boleh kum kadak jong ka jing priang ka jongi ya ka jing wan long briu jong Jesus Christ nama habau Jesus Christ uwan ban long briu uwan na ka benta jongi ki paduk ki besuk uwan na ka benta jong kita ki bron kam sisai ka jing arab tingiru habang i pensong nong rem ya kata ngik barok ni long Kristan wala dang gidan hal ka jong ka balang ru rengi ya mani ujuk blai bat ka jingmut ka pesisa jong ka Christmas hi kalong ban yarap ya kita ki bron kam sisai ka jing arab ki beri yakini ki bomdon chu yakinong pek kinong i ani ki kmi ki pa hare ke ka bang sultanat hangni ngilio sngo na ki superintendent ki jongpi ba barok ki hep ki berit lani ki samla ki hangni pidi ki khana ki betep sni lese ha ka jingle exam ki jongpi pidon ki bala yang pas don ru ki bom sem la ban pas ba hare ke nak ka tim ki jingle kentu ipi ki pas ru pinam sorong pinang 3 minit lasim sedam pinang la bandek ba badi kini ki papas malu mala ni ki feel ru pinam do jingkerman namar ka jingile ngai go barok ngitip badan ka jingjop ka jingram de haba phile ba phi minut ya ka ei ka ba pinyapurom markeliang ya ka ei ka pinpediang ya ki jing hikai jong kini ki nongpek ki jong phi ki guys ki jong phi ngai ba sisen ka sngi pinyo yuso upatiang ha ka jing treshitam de nama kata nak kalian jongi ni kemi ilenti banakane ki chaka children's home kimi bun ki khlor ki banora ka burom ya ka dong ka than bat kham tam ke jai bure ko jongi namar ki bapoi sa ka thong jong ka jingjok ani thu ipi omdi ki bawan na ka ying ka sem ka ba bet ka ba biang khambun ni ki de ki bawan na ki long ying long sem ki badok ki team member ani ki advisor ki bapoi ha ka ni ka chaka kin ra ka khubor bai na kalian jong ki children's home government boys ka government girls na kalian kumjuro nangi ni ai ka kublay mapinangla